Kamut ayu ka jing ya thulupa. Tengi habban le changne ha we shakinong koren kolonong ka bakar sau ka kot ka bani kong ter. Tengi nun kam shu pang kata ka jing ai bakan jaman sim kenang bengin so thu kamut ayu ka jing ya thulupa. Eng upor ong tongin ya be ya kata ya ka jing i. Habang imdon kane ka jing i ngim so thu. Padlakum taru ngira kwa hir ya ka jing ai bakan jaman sim. Ngire banak kwaru kenang bengin so thu. Henry kam tamba penyo ya thulupa. Habangi kwa tengi gi yo ban ya thulupa. Ya thulupa ya ke ai. Ya thulupa ru ya ke ai kabala tho aka Bible amdai da kabangi post new ne da kabangi sho yo sngeu nang ne sta. Henry ya ke ai kabala tho haga Bible. But hanek ong namaru taw ba Quran lagi thlik bom tip laneu taw ba ya thulupa da thlik bom tip. Kren hagi breu Henry ha ubleke. Namar haba don weru ba so tho. Henry haba Ukraine ha muslim Ukraine ya ke ai ke jing mayan. Lani ya ke kabla tho kane ke ka jing mut jong ka jing ya thulupa. Henry utaw ba ya thulupa Ukraine haki breu ya ka ban te bat ya ka ban pentengan ban hi kairu utaw ba kren de githlik bom te ute yelde kamut utaw ba ya thulupa da githlik bom te ute yelde. Henry utaw ba ya thulupa ute ya ka balang ka de ka met u jisu bat ngi long ki de khot bat ngi pen ya sol yelde bat u jisu haga Bible bon kijing thulupa nadu sedang hadukut bar kijing mut kilong ya kini bangla depule ban tei ban pentengan ban ikai ban ya thulupa ya ke ban saja lani ban tei ya palang ban yalam ya kibreu hau Chris lani ban maham ya kibreu bakin kala ka bamut lingba kijing thulupa namar ya kijing lupa lanang pendep kat benang mi isgi ya ter lani ban pla ya kata ke bau jisu ula de biatu kenang bengin yo iyo jisu ngidun kam ban kala ka bamut te habau por loong hakita kinong koren te kumta ko para bangai jadang awan api da ka bakruan da githlik bom tip ka bamut da ka pa ya thulupa da githlik bom tip hatoka pendentoy ayu ya pi lani ladang akruan haka jing pan pau lani ka jing tip lani ka jing thulupa lani haka jing ikai ong upor hakita kinong koren Henry ngi so thu ba upor shim la Quran da githlik bom tip lani ya thulupa ya ke ka ba klem tip Henry ula ya thu ya ke ka ba utip ba ya ke ka ba jisu ula pan pau ha u kenang bangin so thu kino ki badai na ka Bible bat kino ki bang issue yo sngeu na ne shatai ngi hapan pe jeng ba ki khot Bible kenang bangin so thu te haba upor ula ong kum ne kumta ma phiru haba philong ki ba kwa hir ya ka jing ai ba kan jam sim kamlong ka basuk hang ne namar ba upor ong to da wat kenang ba pen kam nang ban te ya ka palang ka bamut bangi haban pule ya ka Bible bangi haban keli ni haban ngap bangi haban pule hi dalade kenang bengan sautu kam shai nomor hang ne ujisu ubapan pau ya ke ka ba upule ulai ha u ban pen i ya ki shakru jong u ya ke ru ka badai pancha long shan bata ba ula pha yu angel jong u ula pentip ya u batu tau angel ula pentip how yonis ushakri jong u jisu padula ongru kumne hangne habau yonis ula pla ya ka ktin ublai bad ya ka jing pla u jisu Chris ya ke kiba u yonis ula yu i hakaba ula yu i pau ya ka ba u jisu ula pla bad kilong kini padu ongru kumne ha kita ki banget kane ka de ka jing pla yonis hadin ba ula ya sngau ha u jisu padula ong kumne subuta ba pule bad kita ki ba yo sngeu ya ka ten jong kane ka jing thulupa ya thulupa ya ke ka ba u yonis ula yo sngeu ha u jisu ya kita ki marat klau ya kita ki ka nuti ka ba klau nang ta ka breu yak jakor ta ki shispa sa hajar shi hajar snem kita ki pliang jing bitar kum ta ter bat ngide ban sumar ya ke ka bal tho haka namar ka aya kalajan mano batip don weru batip ngi shu osngeu bat ngi shu tip ya ke ka bal ya thulupa na kata ngide ban sumar kane ka de ka jing pla yonis bat kane ka de ka jing mut jong ka jing ni thulupa ban sumar ya ke ya ka bal tho haka jing ban pau klanong ka ba arbu ar klanong ka ba khadu tam ka de kot ka ba khatra padu yonis wala pla bat lo ong ngapla hawe bowe baro ubayo sngeu ya kane ka jing ya thulupa kane ka kitab ladau ru upanlang hakane ublai un panlang hauta ya ka jing yap them ya ka bala tho ha kane ka kitab kamulada u ubathmu ban pandam no ya kane ka jing thulpa ya ka bala
ya ka bala ya thulupa kiba ong em kam long kam ta em kam de kam ta kiba mut ban pendu ne kiba mut ban panlang ya kane ka jing thulupa mut ban pendam no kamut ba uplai unsa panlong ka jing yap them ya kita kiba mut ban pendam ya kane ya ke bal tho ha kane ka kitab bat uyone sula batai khamshai batul ong ru tela dau no ru un sim no na kita kitin ka kitab jong kane ka jing thulupa ublai ru un sim no ya ka benta jong u na uting ka jing im bat kata kanong ba ka khut bat na kita ki ru ki bala tho ha kane ka kitab ka pamut bala dau no ru ubriu ubat mu ban pendam no ya kane ka jing thulupa la ne ba mut ban sim no ublai ru un sim no ya kata ka jing im jong ta ubriu bat unum yo ru ya kata ka jing im la ne ya ta uding ka jing im la ne kata kanong ba ka khut haning isang thu bangim dei ban sim no ya kata ka ka bala thulupa berkane ka dei kata ka jing mut jong ka jing thulupa bangin dei ban pendam dei dei ban pla ya ke bala tho haka berkane ka dei kata ka jing pla ka ba khadu yonis ya ka ba uloong pad uloong ru utau ba pla ya kini ke ru uong shisha nga wan kloi amen to one try jisu ka jingai ka jong u jisu christ ya ba try jongi to kan long lam bat kita kiru khoj amen kane ka dei kata ka jing pen pau ku nong ka ba al pha al ka di khot ka ba ar phau ka lanong ka ba khadu tam ha ka kitab jing pen pau par ngin si yam par sagwe per ki video berkane ka dei kita ka jing mut jong ka jing ya thulupa share subscribe at like kini ka video ngin si yam par sagwe ki video kublai shibon